Kasam ka ba arpo kandai, kasamu David. To ai hau try ko piki kun shinrang ba kraubor. To ai hau try ya ka buram bat ka bor. To ai hau try ya ka buram ka badai ya ka kerteng jo. To mane hau try ha ka jing itanat ka jing khoi. Ka ktin sawa hau try ka halor ki Ublay ka buram u riu perthat. U try ken halor bun ki Ka ktin sawa hau try ka long ka badon bor. Ka ktin sawa hau try ka dap da ka buram siim. Ka ktin sawa utrai ka pen ken ya giding kedar. Shisha ken utrai upen ken linkot linkai ya giding kedar u Lebanon. Upen rinsit ya kiru kumukhun masi ya u Lebanon bat u Sirion kumushinre baleng rau. Ka ktin sawa utrai ka pia ya kitli ding. Ka ktin sawa utrai ka pen ki ya ka klau. Utrai upen ki ya ka klau kadesh. Ka ktin sawa utrai ka pen ka kun ya ki skei. Bat ka pendekau ya ki klau. Bat haga temple jong u ke ei baro ka ong. Ka buram. Utrai ula shong kumus iem haka jing shlei. Shisha ken utrai u shong kumus iem. Utrai un ai bor hala ki brio. Utrai un kirku yala ki brio daga jing suk.